Ki wachong chnong ka mukro West Jain Hill District ne dalai e dorkhat ki haulat ka Meghalaya yo dowa ye hok ki sangut ki wachong chnong ki wada cha set yap ha ki pulit ka Assam I wada jia ha ka arphau atri November haja arphau arpen hapo opuru ang ka chnong kini ki sangut to utal nartiang usik talang unik hasidhar usirup sumer wa uthal shadam hewa hadin wajia ini ne liang ka sorkar Meghalaya sorkar Assam wa sorkar India da manjur ki wapha takit da ka CBI tang wa hadin lesnem le mem sedang gani ka takit I wada pen khang ye ki tu ki man yung ki wada du no ye ki wa em ya to gi da pentip le wa ini mto isin wa nangkong wa cha thambor ki hagi bru wana Assam kham tam ki karbi lengba ka seng king suloi wa tip kam ka karbi national volunteer KNV wa ka United People Democratic Solidarity hei wa ka pratrik February hajar le ka KNV da penyap ko yan rungut ki wa chong chnong hei wa san ngut to kwa dang hapo khat prasnem da dawa gi le wa pen bai no ye uput ha perdi ka Assam wa Meghalaya kham tam uput ka chnong mukro hawaya kalam wagi wathok khubor da ongi ka sarkar embu ko ya ka border outpost pura hei wagi polit wa em ha ka chnong dang sa hi ki hapo ka community hall wai empu em chimkhia ka sarkar ye ni ikam ila yar khe ke chingda lights nem jong to je ku sel si jong pa to ka ching cha set yap ta san mut no nong dungi ya ka to ka swing le shim ke resolution ko long ba ban pen sniau ban terpat ban state ya ka to ka investigation ko ba kila ai CBI ba where resolution bang sim to ka si ko long ban terpat di bor ka depre ban employ ke ching bai ka sam ka bai de ba ka sarkar Meghalaya ban sarkar Assam nang ba borok ki ching ba ni ba shop state ba na min ma chu ki jung ki ni ba wat department jogi ki amat na ko ko hadu ki ki smi ki dang ba ki chu ki ching ba sko we ru ka resolution bang sim to ka si ko long bai ba ban nang ba sarkar hi ka long ban khat no ban terpin no nang ba ban pensinge no ye borok ki ching ki kam put ki ba sarkar Assam kala le ak bai dei ba ki kam ki chaka ki uta jom snong jami ki ba ki ba kala le hadu ki ne ki singi biru ki lai saki ka ek ba ke sarkar ke si ngele prisnya na ki por ba jom ki ta ki por ki lai saki ni na ki por ki la ile ba ka weiru ka de ka ki plantation ki ba la ki le pen selen lu di tolong ban wadi ka tor ngila de ki pen prisnya cha government but kaweru ki kendo yang go governor kalau ban prisnya hari ya ki ki ching ki sharp nyap ki ba ki nong ki mana du ki snap arhajar lai deteng ha ka ba aku ha ka bunai Februari jong snap arhajar lai semriwut ki men simbreu ki la yap ki nong rep ki jongi nong ki la yap ha ki breu jong ki KNV ha ki bor badam ta ki don supun ba ki ba la yap ki don supun ki ching ki ba ki snong ki la mat hadu kini kisngi ro bidang mat hi bidang inting imsi ri sate ka kesnong deni pakai jakala jong pakai baide bagi tentu bat di bor tu sarkar Assam nilai kedua governor na keleng jong ni la ong ba in sosim kia miru ngidon gedi kemen na mar bangila de pan pesnya usah di bor tengah council ru ngila de council ku badi pai ya kendeu ke siap ngila de pan pesnya usah iru sa lemba ICM jong council ngila de pro ban pensnya ngila de pro pan kerpat ya government andai haduk mentaru atau gajing ka project joki ka bagi presiden yo tolong bagi kita gajing sakta joki di halik tentor kami betnong haduk mentaru ka NKSI kadang le sipicu mentaru ka ketu gajing tei joki gajing ka project joki kam sange ni re ngilung impip na kaleng jong government kale ayu ngila depan pesnya hoi governor na kaleng jong i kalau gajing tentu kalau ga basnya tunat na kaleng jong i la sim dong ba instruction kia bat ngirung idon gajing kermen baleng ba gajing mata kasi gajing tentu jong i governor na pura sinong i jong i kita gajing ya ki bangi mat kalau ba hoi ki sel tu bagi ni gajing ya boro kami be lemba ka ki jingcia ka bai dei pat ka border district lagi gajing hoi na kaleng jong i ni ong be government hoi ka gani ka issue kalau ba apa baru kata ka bai dei bat ki happy mong be ka kam jong government miru ngisel tu kata dan ka main point dari cikwa ajmi senang golong ba oh ni kerpat di government but instead ke cikwa be joku usam kenapa ini ciknya jano na machu ni ke ciknya dan ka ba ka main concern golong ba ka government jong ka Assam ka KSC jong ka Sota Assam ka council jong ni ka Assam kadai pan senge hadu panda pan be joku usam kadai pan senge ya kita kecing pun ketur pun dan ki intrusion jongka chopo upur usam jongka snong pro baleng indo ban ong ka udai upur usam jong pro ni base na ketur notification
jog ar pratri kino punai jong Oktober jong senem katundai spark lagu prada ya ka karusel ke jong ni ya ka autonomous council jong ke JHDC kala depan notify ya upur usam jong ni kum kesnong mukro ila doni kita ikut bislah akti nakata kada based on that minut ban claim minut ban kamba borok itu kicing le jong asam ile ben hapo upur usam kada kesnong mukro ka jong batri jong jurisdiction jong kesnong mukro tega tahi ke tega poin bani kendo iro no tan kita plek Definnya bang, jadi nong kastan ni kejong ibat kalong ba idon gam ya ka government ban ong ya government ba kaslot ban keno than ya government ru nak leng jongi yim seu be hire namar ba bale adu menta ginang seni don me di seni government tang ba ba ide berkata kejing keli kejong bi oi kalong kejing telot jong government bale ngong ka namar ba naduk ikor ba kanika asam ka sedang kita kejing turpot nak leng jongi kum bedor ba senam ni pentip ni ai pentip nak pos ke pos leng ba di outpost ke bodon hante barato outpost leng ba EDC bodon hante juai lembaga council kepada nanti cuai kerja HDC bagi penting berawat sikit di PTCM ro ngela depan penting apa ide berkena ngela depan kedua ya isar presiden song ngela depan kedua ya isar nya bahalang bahar pada inong empat jong ketika tong tang jong ngela depan kedua rehat menta ini kicing le jong asam hoj ke sarkar kala ban haka kita tak kuar lan haki office through haki office jong kita ban ong ba kita ban kirim ba ka situation kelong normal Henry ni kum ki basyong sa tay sa kita kan ni ki bamat yo tau sia akamet jong ni kecing ya kalong still continue ka yai dia baik nak pos ke por hoj habai dia tai jengli jong ni kan kata kecing telot jong government namar ka pos ke por ni ada penting tangba lada tin lada ka sokar jong ni kam telot tabalik ke opi ham ko adu mata kam par ki pachna balai ki apsa adu mata ki kito ki ba ki battalion ki police force ki jong ke sarkar jong ki ba syong tai mukro naga pata ban mansingan jong ki minum slong balai hadu menta ki hapsa apa yang committee hall jong ba syong ki sa abdeng syong tangka cakaban ki kini abdi ban lep trolling ang toro ki sa tang ki dara ki lu pila yoi pila sagi lembaga lak kuat kene borok ke ki jong jong ko